kane ka sngi ka 18 tarik u Jylliew 2022, la pynlong ïa ka jingïathep vote ban jied ïa u rangbah shnong ba thymmai jong ka Mawlai Nongkwar ba la pynïaid da ka Hima Mylliem. Ki kyrtong ha kane ka sngi kynthup ïa u Bah Wanseng Jyrwa, u Bah Mawshan Singh Giri Hynñiewta, u Bah Lambor Dkhar, bad u Bah Moonstar Rumnong, ha kaba u Bah Moonstar u la shah jied kum u rangbah shnong ba thymmai jong ka Mawlai Nongkwar. Ha kane ka sngi la ïadon lang ki bakhraw batri ka Hima Mylliem, ki officer na ka Khasi Hills Autonomous District Council, ki nongshong shnong ka Mawlai Nongkwar lem bad kiwei kiwei. Te na liang jong nga kum u rangbah shnong ba la jied mynta sngi kum ba jop na ka election. Ngi shakhmat ngi trei kham bha hi na ka shnong. Ki nongshong shnong ruh kin shim bynta lang baroh, naduh ki longkmie, naduh ki seng samla, bad ka shnong hi baroh kawei. Ka thong de ka dei ka ngin pynbha na bynta ka shnong. Kata hi bad jingjsih naduh drugs, naduh ki jingdih jingbam hapoh Mawlai Nongkwar. La long phin peit naduh ki banaba ruh bun ki la kren lut ïa ka shnong Nongkwar. Te nangne shakhmat katba lah hi ngin ïatrei ryngkat ryngkat ki seng samla, ki seng longkmie, kin don bynta lang baroh. Ngin ïatrei ryngkat ngin rat jingkhong ïa kane ka jingïaseng hapoh Mawlai Nongkwar. Nyngkong eh ngi ai khublei ïa ki paidbah baroh kiba wan thep ïa ka vote ha kane ka sngi. Ki long kiba jied ïa i Bah Moon, ki long kiba jied ïa ki lai ngut ruh, ngi ai khublei lang ïa ki baroh. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng samla, hadien ba ngi la sngewthuh ba i Bah Moon in ïoh ïa ka jingjop, ka la don ka jingïakren kaba nyngkong eh, kaba ngim peit nyngkong eh ïa kiei kiei baroh. Hynrei ngi peit nyngkong ïa ka shongsuk shongshngaiñ jong ka shnong. Bad kumjuh ruh ngi sngewsynei na bynta kine ki drug addict kiba na ka liang jong ngi kum ka seng samla ryngkat bad ki rangbah shnong kiba thymmai mynta ngin lah ban ïaid ban ïarap lem ïa kine ba ngin pyrshang ruh ban buh ïa ka counselling, ïa ka clinic kyrpang na bynta jong ki. Bad kata ka dei ka thong kaba nyngkong duh. Kaba ar ka long ba ngin peit ïa ki nongshong shnong baroh khoit, khamtam ïa ki duk ki rangli, ba ngin lah ban peit ban ïarap lem ïa ki ha ki bynta baroh kat kaba ngi lah kum ka bor shnong. Bad kumjuh ruh ha ka liang ka development bad khamtam ha kaba ka synshar ka khadar, na ka liang ka jong ngi kum ka seng samla ryngkat bad i Bah Moon iba long u rangbah shnong ba pura mynta, ngi ai kane kawei kaba ngin ai ïa u paidbah ïa ka jingshakri kaba bha tam, kaba u paidbah un ïoh un sngewhun, bad khamtam ïa ka report treikam bad kumjuh ruh ïa ka jingkheiñ jingdiah, ka report jingkheiñ jingdiah nangne shakhmat ngin ai kan long transparent. Na ka liang jong ngi tang ita, khublei shibun. Ngi khublei ruh ba kaei kaei baroh ka jingpynïaid jong U Blei, ka jingstad jong U Blei hi ngi pdiang ïa kata. Ba ngam sngew ei kata ka jingrem ruh, ne nga pdiang ïa kata namar ba ngi la buh hi ka jingduwai ha U Blei Trai Kynrad na bynta ka shnong ka thaw jong ngi. Bad kaei ba i U Blei Trai Kynrad hi ba i Bah Moon ruh ka dei ka jingjied ka jong i hi na bynta ka bha ka miat ïa ka shnong ka thaw. Ngi la leh da ka lynti kaba dei, ngi la ïaid ïa kita ki ballot, ma secret ballot, ngi la thep. Ngi la don ki briew baroh na baroh kita saw ngut candidate, ngi la don la ki jong ki polling agent kiba la sakhi lang tu, ba la don lang hapoh counting, ngi long satisfied.